Ka MDC ka Umsning Constituency ka Kong Magdalene S Mawlong ha ka 25 tarik u Kyllalyngkot 2025 ka la pyllait paidbah ïa ka ambulance na ka bynta ban ai ka jingshakri ïa ka Umsning Constituency baroh kawei. Haba ïakren bad ka Kong Magdalene S Mawlong ka la ong ba ka jingaiti ïa katei ka ambulance ha ka constituency ka dei ban ai jingshakri sha baroh ki shnong ki thaw jong ka constituency. Ka la ïathuh ruh ba la pynïoh ïa katei ka ambulance na ka Chief Minister Special Development Fund 2024-2025. Haba kylli hato kane ka jingpynlait ïa kane ka ambulance hashwa ka election ka dei tang ka jingpynbieit election, ka Kong Magdalene S Mawlong ka la ong ba haba shakri paidbah ka jingshah kynthoh hi um lah lait, hynrei ka la pynksan da kaba ong haba don ka mynsiem ban shakri kam dei ban lip tang shipor. Ïa kane ka jingïalang ba lyngkot la pynlong ha ïing sah jong ka Kong Magdalene S Mawlong ha ka shnong Sohkyndur, ha kaba la ïadon bynta lang ki rangbah shnong jong ki shnong bapher bapher ban sakhi ha kane ka jingpynlait ïa ka ambulance. Ka sitting MDC bad kajuh ka por ka kyrtong na ka National People's Party. Nga la ïaid ha bun ki shnong, bun ki dong. Kum kata ka sitting MDC ïa kaba ngi la leit ban ïasyllok sa shisien ïa ka jingkyrmen kaba khraw bad kaba kynti ïa kaba ki paidbah ki dang jied na ka bynta ka jingshakri ka jong nga kum ka longkmie sha ka constituency bad sha ki longïing ki longsem. Ka ambulance ka dei na ka scheme jong ka CM Fund ïa kaba ha ki por ki bnai kiba la dep nga la ïoh ban thoh ka shithi sha u Myntri, ïa sha u Chief Minister. Te na ka liang ka jong u ruh ngi la don kata ka delegation kaba ngi la leit ban ïakynduh ban buh ïa khamtam eh ïa kane ka shithi ïa ka jingdonkam hi ka constituency. Bad ïa ka jingdonkam jong kane ka ambulance ngi la aiti hi ruh ban shakri ïa ka constituency hi baroh kawei. Ym dei tang ïa ka lane iwei ar tylli ki shnong dei. Kane ka dei ka jingshakri ka mut kane ka ambulance kan dei salonsar hi ïa ka constituency hi baroh. Jingshah kynnoh ka jingshah kynthoh te ym lah lait ïa kata lei mo. Hynrei ka kam shakri haba ngi don ka mynsiem ban leh bha kan ym dei ban lip tang shiteng por. Sngewnguh ba ngi ïoh pat ban pyllait kane ka ambulance ha ka por kaba biang, hynrei nga shu duh jingkyrmen namar ba nga la pyrkhat hi ruh ba ngin ym ïoh ban ai ban pyllait sha ki paidbah kumba la kular, kumba ngi la kren ba ngi la ong. Te hynrei kam lei lei kam pher, ka jingkynnoh ka jingkynthoh kan ïai don hi ruh kaba bha bad kaba sniew. Te hynrei kaei kaei kaba ki longïing ki longsem kin ïoh ka jingshakri, ka service na bynta jong ki, nga tharai kata kaba kham donkam eh.